Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kinigilong kimat ki bakong sanjong ka khubor mantak step. Yakranu Menteri Rangbado Gari Narendra Modi baru Menteri Ketanat Yadari Rajnath Singh halor ka longkaman ha kari hadin jong ka jingthambor kileno ha pahelgam. Theru labba bakale air ka bajur hatura menin ka step haduk bandarat telong ya udeng ba bat penjelor ya ki kali. Yo priangkus nampat Mashri Professor David R. Imli naka Presiden Draupadi Murmu menin ka singi ha kaliang ka literature but education. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi menin ka singi blasang perkat kambat Menteri Ketanat Yadari jong ka Sarkar India Rajnath Singh ha ka jaka sa jong New Delhi. Kajing kerana pleng jengki kala nek kumba sau po minit ia. Kajing kendo jengki kalong banyak keren halor kajing syak thombor ki rupat ba ha Pahalgam bat ki ki ba mi hadin jong kate kajing thombor. Menin ka sing kledo jong ki Sipai Barok la new Chief of Defence Staff u General Anil Chauhan ulalit banyak kendo i Rajnath Singh. Ha kawi pat ka khubor ke India kala khang ya khandru tuli ki YouTube channel jong kari Pakistan kenthopru ya ka channel Dawn News, Sama TV, Ari News, Bat Geo News, namar kapat hai khubor ka babakla ka balong persya ya ke India hadin jong kate ka jingja ha Pahalgam. Kakanwan Sipai ringkau jong ke India ru kalapan pai ya ka jing set kuli jong ke Sipai Pakistan ha upot usam kari ha Jammu bat Kashmir. Uslap ubalawan ringkat bat kala air ka bajur bha ula ther hatura bat hakitan ki ba marjan menin ka step ba kala air kala rat telong nu ya wei udieng ba ubala kelan ha upper babu para bat penjelor ya arteli ki kali. Layo khubor ba uslap ula sedang ther bha na do ka por shi baje ha ka met sni uble bat ula ne ha do ka por ndu baje men step. Kajing hap slap ba kala air ka bajur bha hatura kala wanra ya kajing do jong ki kali bat kajing kelon ki dieng ba. Ketanat bisa sunbeneng kala ai dak jing maham bakan dan ke jing hap slap ke jing tiat perthat habarok ki distrik jong ke jela Meghalaya. Kajing khang dukan balakot penong da ka Shillong Citizens Forum ban penpau ya kajing persya halor ki kam batrim balaja ha Pahalgam kala long ka bajai-jai menin ke sngi. La sakhi ba ki dukan ha ki jaka yau babo ni Shillong kum ha khandai lat halat mukra ba ki we kila khang kadap baro shi sngi kum kada ka buram na ka banta ki arphun remot ki brio ki baloi ki bala syasiat yap ha ki le no ha Pahalgam. Wala kata ki office sarkar ki skul ki kali ka mai ki ya bet kum ba julong. Am shimlay khubor banan kanu ka huri hura na kanu ka benta hasor Shillong. Khamashwa ka Shillong Citizens Forum kala penong ya ka jing thang mambati mensi ublay ban pawi ka jing sngolem halor ka te ka jingja ka basngosi ha Pahalgam. U President jong ka North Eastern Hill University Students Union Nehu Su usamla sandi sotun ula syakem min ka sngi na mar ka jing keno don kti jong u ha ka ba kti ya u assistant professor jong ka Hindi department ka Nehu. Haba pentik nai ka ni USP jong ka East Khasi Hills ba bivex im ulay tho ba ki pulet ki lakem ya unongilam jong ka Nehu Su hadin ka jing ujor ijahar da ute no hikai Hindi. Ulay tho ru ba ki pulet ki lasdang ya ka jing toket ban lap ya ki jing shisha baro bat an kem ya baro ki baidon benta ha ka te ka jing rakti ya unong hikai. Kani ka khubor kawan shpin na ka Akashvani Shillong. Kani ka Akashvani Shillong ka bawan nam shpi ka khubor. Ka Presiden Draupadi Murmu menin ka sngi kala penkuk burom da ka khusnam Padma Shri u Professor David R. Imli na Meghalaya ha kaliang ka literature but education na ka bentau snem arhajar arpusan. Ka Presiden kala penkuk buram sautli ki Padma Vibhushan, shipautli ki Padma Bhushan bat sanpunyotli ki khusnam Padma Shri na ka bentau snem arhajar arpusan ha ka civil investiture ceremony 1 kabalalong ha Ganatantra Mandap jong Rashtrapati Bhavan. Kibla sakhilang ya kate jing penkuk buram kilong u Vice President Jagdeep Dhankar, u Menteri Rangbado Narendra Modi, u Menteri Korbarri Amit Shah bat shibun ngot ki wei pat ki he sarkar. Barok kibale khusnam Padma kin let ban le buram menta ka step ha ka jaka pensanam ya ki Sipai Kuntma la ni ke National War Memorial.
Professor David R.S. ni udah ustad champang jong ka history bat clarity ka than chete lamingi bat udairu usong kunor barim jong ka UPSC. Lakhaya ha ka arpu arteri ukulalingkot ka kendai spa sanpulai ha sip segar jong ka Assam. Ula pendep ya ka graduate ringkat ka honors ha ka subject history na St. Edmunds College Shillong ha usnem ka kendai spa nyo pusau bat hadin ula beteng ya ka jingpuli jong ha North Eastern Hill University bat pendep ya ka MPhil ha usnem ka kendai spa prapo bat ya ka PhD ha usnem ka kendai spa prapusan na nehu. Ula ju shimti kamru shipor ko bu registrar bat pro vice chancellor jong ka nehu bat ru ko bu vice chancellor jong ka Rajiv Gandhi University Arunachal Pradesh ha Orissa 8,000 khatwe. Ula rong ko bu dukhot jong ka UPSC ha usnem 8,000 khatar bala thongye u ko bu shongknor jong ka UPSC ha usnem 8,000 khatnyo. Kipulit jong ka nongpo mentnin ka singi kila sedang yala ka kam bante la kam ya ka jingdi duma ha ki jaka pat ba kam tam ha ki jaka ki bejan bat ki school ki college ka badai ka kendon jing mana ka bala roid dak ha ka an Cigarettes and Other Tobacco Products Act kot pa 8,000 lai. Komisi benta ban ai jing ke artat ya ki pat ba halor ketika an ki pulit amtang ba ki susan kunai ki nong pen an hendrai ki lai krenru ba ki pat ba ban pen sapriang ya ni ka khubor sapang ki jing sneo ki ba mi na ka jing di duma bat sapang ki kenon an ki batte ya ka ni ka jing pen mlen ka pasneo ki pulit jong nong po akla kentu ki pat ba ban bo jing mot ba ya ka ni ka an bat ha ka jo khopor ban ya trelang na ka benta ki emlang sa alang ka bakoj bakya kam tam ki khon samla ban kiar na ka jingdi secret ha ki jaka pat ba. Ka critical care block ka ba unsapli thamai hanigrams lakmi linti bakan sa sedang trikam no ha unai lor lani risau mta usnem. Director jong ka hanigrams sa pentip ya kani ula ong bala pentrikam ya ketika projek ha po jong ka scheme PM Abhim. Kajing play ka critical care block kan salong ka jingirap ban yo penbiang jing sumari ki jing pang yabit bat ki ba poor stat kum ka covid bat ki we klem na penthot ya ki we pat ki kam ha ka hospital ki jing thia nong pang kindan chis pa san photuli bat ki bor bahalor jo ka negrams ki sko ba wat la ka ladan ka jing slem ha ka ba pentre ya ka project ki so kumen pat nta ba ha ka ba kut la la ban punurlong ya ka jing ang nun ka bala slem ba. Komisi bintana ka World Audio Visual and Entertainment Waves Summit Waves kabansalong shen ha Mumbai ka taha ka Sautre Ujamang ka Press Information Bureau mentnin ka si kala penlong ya ka orientation program nagamanta kinong pathay ko bor jang ka Shillong kinong pathay ko bor ba kampaw kamat na Shillong kila pasat jing shay halor ka ay kibenta ba ka waves kala banyarap ya kisamla ka jala kiba ang nuot banlong kinong panmi ko bor kibatibit ikong iban kan tiyo Maori ibaday inong lum kubor bala kampaw bat executive member jong ka Shillong Press Club ila ay jingkren halor kimat kiba per jong ka Waves Summit. Kajila Meghalaya kalapan krep yang sa sisin ban penlong ya ka tamasa strawberry ka ba ju penlong sisin sisnem ya ka ba ju tip kum ka Meghalaya Strawberry Festival. Kani ka tamasa kalong kum kadak ban yele kemen na ka benta ki nong sengkam ha ki than nong kandong ki jing thu ba pen mi ha ka jalala jong bat ya ka jing bhabriyo ka mariang ka badap dai ki jingkir khu ha saudong ya ka program on penyai da ka Meghalaya Age Limited da ka jing trelang ba ki tanat ba ka tanat jong kai perthai kum juru ba ka tanat ka bakmi ya ka rep karyang ba ka bha ka miat jing ki nong rem ketika kita masa strawberry kan long haka ar bat laitri ujemang na duka por shipho ujem stem malapan bet man penlong laitli ki jaka ki bakongsan kata ha sok liya ribhoi ha sentung East Khasi Hills bat ha dare chigre West Garo Hills kajing temu ke bakongsan kalong man penklan ya garep karyang ba ka jingok kai perthai kat banang penina bi ka roi ka par ha ki than nyong kandong bat ki khana jing job ki ba pher ha ka jala Meghalaya katuhuni ka khobor ka lakut bakalawan spina ka Akashvani Shillong sa shipor kata khobor prabaji ninya so ba dali station na ka pantaki wei pat ki khobor kani ka de ka Akashvani Shillong